Ki nong shong shnong jong ka thang daw ki ha West Giant Hills District kila ban hab ya lingba ka wai ka khardap ka badan ha Integrated Checkpost ICP daw ki na ka banta ban net shamuktapur hadin ka jingthmu pan be rinti ya ka jingker khaput Indo Bangladesh. Ya kanila ya thu da unong alam ka CCIB ubak kemen merchang habakren shakinong thok khobor hadin ka jingjurep ikjaka balathmu ban ker kenro hakaput India Bangladesh haga khandai trek luber kani ka jingjurep la ya thu bala penong daki officer na ka office SDO jong ka amnarem kinong mikmat ka NBCC ki Shipai BSF kinong alam ka CCIB bat ki trai jaka puta Kebeli shibun kani gede khobor ke bang kuak ban rak cikai ba halor ka joining inspection ke ba ka sarkar lemba ESDO ila phak kerki yang ni kum kita jaka kum ki member jong CCIB bad hang ni nga kum sekretari jong CCIB nga kuak ban ai kani khobor ba don phak ya kani kerwo cikai ba halor ka jinglong jingman bat ka report nak benta ka joint inspection ke bangi la le menta kasngi nadu dauki syadu amjalong hakaba ini di SDO rengkat bat ki BSF rengkat bat ni katungen kat ningut kita jaka kira ba sinong nadu dauki bakur terter ria jalong ngila yait lang bat ngila pet ya kata korkom inspection jongki ha kaba habakali na kisipai BSF bandar SDO ila ong ba menta kapor menta ka kenti naduk ba kalami kana ka sarkar kemai na Bangladesh ngintip dikenai kata ka de ka kam hapdeng jong ka sarkar Bangladesh bat ke India la ne de tang ka kam jong ke India apa pen ba ya ka fencing ke bakin le menta ka long bait ha una upilar sispa sanpho kam don chu kata ka jing ya ka jing snow le ne ka ta ka jing ya keren keban ong ba on don kajing sngau ya ki jaka ki puta jong ki peba kajing wan jong ki menne kan silong bait ban thau bait na upilar sispa san pheu te hakane kar kom kani kajing ai kajing le jong ki ba kajing pen i jong ki ba yau ko fencing ki le bait na u ji upilar hadu kata ka sispa san pheu yat la ni sispa le phunyo mitar sheneng kapen i ba kajing du kabam kaisu kajing du jong ki pai ba kajing du jong ki jaka ki puta ki beri kuai beri so ki beri ki ba ni kum ki pai ba ni inja te kalong ke ba sosi ba nadu na kat liang dauki ter hadu banda poi sepo ICP lene ka LCS ka fencing skala ban yai na ka sispa san pho bat nang ta tangchu balat na kata jaka syakmat nariak jalong syakmat kata jaka bai khot nariak jalong nang tapat ka fencing kan yai na shaneng jong ka surok dauki muktapur te katkum kamap ba pen i kini ki BSF kalong ba kanek fencing kaban kaba ki ai line menta kan yai bet shaneng jong ka surok dauki muktapur kapen i ba kanek ka surok kan yai kanek fencing kan yai shaneng jong ka surok hakaba kani ka surok dauki mutapur kan sa bar jong fencing but hang katkum kajing yathu kita ki BSF but nakibru jong DC yong ba hang te hapo ICP kinbu da ka gate baki habaka ki briu but ki pai ba ki bayat bayang yang ka surok dauki mutapur kin haban yat lemba jong kata ka gate nambar ba ya fencing kala ki usadu stationeng nau pilar ubadan mentah harut jong ke surok nau ta kin thau kum basis pasan pheu te ka jingdu ka bakai ka ba ngi kum pai ba ngin haban yai shabar jong fencing ladang kwa bele chimo ketupur le ne wan na nam ketupur sedauki te kan ne ka jingai jong fencing kalong bai kum ta hadu banda poi sepo alam piang terter but nang tupat kan yai bet harut surok te kat kum ka jing yo i jongi mentakas ngi kajing du kaban kabat kajing julor jong ka kijaka puta kalong kabakra hadu kata-kata te halo kan ka benta ngi nakaliang jong kitra jaka lem hapo ka syatri jong ka CCIB ngi yang persya ya kan kajing le don board jong ka sarkar krem da pentip bhai kitra jaka bat banya kren ya kan ka kam
banle yang ada fencing ha usi spak sanpo ni kum kasi CIB nadu menshua menta laki arpusan snem nadu kisnem arjar lah hadu mentang yang bet halaka dong rim ba yak fencing ba de banle shua ban penbe upur usam namar ngi klem tu yak jakana ki na Bangladesh ndre ni yo ki jakana du ki kemi department jongi kulong kuma but shua ban khai ke Bangladesh ki jaka jongi ngila de ki jaka jongi but ngila yo ki jaka jongi ki penthor ki hali ki bang yarep yarang then ndre menta katkum ka jing ya thu jong ki ne ki bru jong ka company ke NBCC but ki BSF ki hana ba ki bun ki penthor ki ba ki kot pata ki de ki jongi ndre ki la sha khot ban da kita ki APL lene ki advance possession of land kamut ba ki ki jaka ngitu na ka Bangladesh ka bade tang ka kam kai sudah bat ka kam ka bagi shu pen kam thok pen kam syukor yang ni te halor kan ni nakaliang jong ka CCIB nakaliang jong tra jaka hakalama jong CCIB ngi persajur ya kan bat ngin pediang ya kan ka jing temu jong ka sarkar ban le ya u yang fencing hau maka sispa sethoya le sispa lagi kita bat halor kan ni nakaliang jong tra jaka ngi le kat badan la ka bor ban ya da yang hendau ka siap namar yak hendau ka siap nginem yu asu ladang hidup sisin kamut ingin di kepenting jongi kalado ya kan ka yakin ke jaka kita jongi di kepala bu daki long temen temen jongi ni kum kita jaka po ka syatri jong ka CCIB ngin haban sim meeting bat pen khot ban lum ya kita jaka barok bat halor kan ban ya perkhat dakung wepat ka kom namar menta mencuba kat kum gajing ya lenti jong ka CCIB nadu basdang yang ada jengki do menta ki bun hi ki briu de ki ba don jaka syapo syarut surak syarum jong ka surak jong surak dauki muktapur jilak holan re menta hadin ke jongi menta ka sengi ya kata ka map batmai kaban kata lut ya ki jaka sheneng jong surak kamu na surak sak kumba sispa mitar sispa sanpo mitar kan kata ya kan jaka jong ki briu kamu ka jingdu ka pakrau ba tengi ngin hab ban lum balang ya kipai ba jong ni kumbangi la ka CCIB ka tre nak benta kipai ba ka tre nak benta ka jing yo nong jong pai ba bangin nemdu ka jaka ka banengkong ka ba kipai ba kin de bandu ka jaka bat ka ba arpat bangin safe ya ka jaka jong ni ya kan ni kari ka bri jong new trap na ka ba du ya ka jaka jong ni sya ka wipat kari tingin haban khot ya ka meeting bat ya kan hadin ka ta meeting ngin haban late complain syaki syaka office jong DC lane syaki board bahalor what shadu ka office jong chief minister ru ban complain halor kana jing le jong ki ban career fencing how jurul ka sispa san phoyan hoi ngi kat kum ka jing ya lenti jong kum ka CCIB kum ka seng ka ba la penlong da ki trajaka da ki rang ba sinong ki daloy naduk mensuate halor kan jing le jong ki kat tu kan ngut ki trajaka kalong ka basusi haduk kata bat long kalong ba kini ki trajaka kala long kum ba ki le arsap ya kajing trikam jong ka CCIB namarngi ngim kwa ladangi kum ki member jong CCIB ladangi ai ya kata ka jaka ngi deban ai da kajuk ka mensim baladangi persya ru ngi haban persya da ka wei ka jingmut da ka wei ka kentin rei kat kum balong menta hoi ngitip baki don katukan nengut ki ba le sop bat kalong ka ka ba kishet kala yala ka jong kari bala ela ka jai benrio nomar balai lada ki kine ki bashim ya ka jaka ki bashim sop kamtam ya kine ki pai ba ki bakam wan syakmat lene ki ba longkum ki nomi khmat kapen sniu ya ka jingmut je perkhat jongi ki pai ba kapan telot yang ngi kum ka CCIB nomor belai kini ki we kila kum bancong ba kila shet kala ya ka ya kanong rim jong ka CCIB namar ngi ngim de ba ngi persya ya kata fencing hundre ngi kwahi ba kata fencing kan ya tang ba ka de ban ya hadin ba ka sorka kala de pen bai uput usam belai ngong kum ta namar kum bang ya ban ya ka ju nak por ya uput usam de ban pen bai namar belai ka sarkar kala don ki jaka ka bakala penbait tela kada kala ban penbait hakawe artili ki jaka boleh kamla ban penbait ya barok namar kini barok ki don hak agreement te halor kini ki paiba ki bashim pisa sop nga nakalyo jong ngamla ban ong AA nrei tangkawe nga long ka banga ong ba kalong ka jing le arsap bat ka ba pensosi ya barok namar ba sisin ba ki tukat-tukan nengut ki ba sim pisa sop ki pentron ya kajinga lenti bat sa kaweru ki
lalong no kebasyat syukur ya kiwepat ki para trajaka ki badan jaka hakaneka tain boda. Tahu nak kalian jangan ngaruh si kentin Argentin, mentakas ngiruk ngalai dan bentalang hakaneka joint inspection ya kabala penbaik dak office jong DC balang ba jong ke SDO Amnorem kabala dan rekaruk ki neki company NBCC bat kumjuk ki neki sipai BSF rangkat bat ki trajaka ki rang ba shnong. Te hakaneka jingya jingi ya kaneka inspection nanduk nadau ki hadu ha muktapur. Tengi ke kabang ngalap bang syam kolong bang syupen pau ya kajing songkia ka bajur haduk kata-kata namar kumbang ila juong nakapor sa kapor hangahi ngal dorong kajing sngorem haduk kata-kata namar ba ka sorkar imat kanam pensngap syu ya kene kajing ut kajing nam jengi ki trajaka ki traj puta ki paiba sya kene ka thaing ki bala im da ki phau da ki spas nem langba karep karyang na kini ki hali ki penthor ba kumjuk na ki jika brikwai briso ki jengi ta ke kabangi ingin syaman sia thu epi ba khamtam na ba nadu na po tamabil na kata jaka kabang ongka latang tila hado bangin da poi sido alam piang te imat wat kane ka kesurok kabangi ju yai mentanu na ki ban poi semuk tapuro kenero imat kan habno syapo Bangladesh National Debt jongka fencing namar kumbala kedau tiba mentan imat ka ladangi keng sispasan phau nang ne kamut ka fencing kan ya na jrong lum te omdai tang kane ka surok ka ban hab ndai imat lada long kane kor kombat kane ka dry pot apo dau kiro kan habno syapo Bangladesh ne syabar syabar ka fencing teng ni ke bangi ngilap misyam kolong ba kam don kata kajing pensyon ng rim bahan nakaliang jongka sarkar oi ngila jukun tu nakapo tos nga bahase ban ya perkhat lem ban sngo tu lem ya kajing ya kajing ut kajing nam jingi nama kajing ut jing nam jingi long da shisha ki ba syong ni ki ba syong ng rim kum ki trajaka ki trai puta bat kum ju kum kinong rep hanre mener ngila iba la shushim kabu kini ki sipai kini ki bot sang sarkar ki balawan kilang long ka ba ki la shu le thurmur la shu pendep bat la shu nyon ba ingir ka bor haba am syama ala dengi watang sikentin ro bangin kren bangin pen bangin persngau ya kasur kajengi tengi ngisyam bakane kajang inspection ro kam don jingmo re ka tang ban shu penthame le tang ban shu pendep rukom te ngahi ala de simet nga penrem jur ya kane kajing le bom suinyau jong ka sarkar ban sngap ya ki jingot ki jingnam ki jangi kum ki paiba bat sa sisin hing nga sngaban bu ya kajing ken tujur tos ngab hase das ngap lem ya kania ya kajutang das ngap lem dapai lem das ngotu lem ya kijing ut kijing nam jong pi kijong ni kum ki paiba nga ngasoban ong ba ka sarkar kala kan lei kan wan ki kinong Sensha district kin lei kin wan ngi kinong mikmat ngin lei kin wan hanrai ka jaka kan ne upai ba unne te hangi hingi syamba ladangi do hi ka jaka kumbang jong ngilado hi yala ka jong kajing im te langba kan ne ka khobor sa sisin nga kan tujur ya ka sarkar pidon ya kalat kalanti wat ong ba kalong impossible hanrai pidon ya kalat kalanti ya kren lem ka sarkar jaglas ngobahai kren lem bat ka sarkar kami ro so bahaya penbaik lang biang bat ke Bangladesh naka benta bagi kin penbaik biang kumbala juang da ka CCIB kajing dawa kajengi kalong penbaik biang ya uput usam sajisen namar uput usam anta don ba urung don ba umi ta don ki kisnong kiban nganno sa Bangladesh don kisnong kibam umi thu ithau la da pidon lang bangi hapo ground pinsai i kata kajing sisa te ngis ngau ban ong ba la kadon hi kajing kren kadon hi kajing penbai there's nothing impossible in this world ta kadon kam hitang ya kamon bajuat ka mensim basenrang ban sim ya kirai bat ngakan tujur seisen ya kinong mikmat pai ba jong na kathang warjan tia jingi ki ba chus ngap man katuk labon teli kisnam labon teli ki por kan ne kajing sasat ngimat sngo bhase kren lem namar ki ne ki pai ba ki ba ya kando jing ki dai ki ju ki pai ba ki ba pinle ti jing khang haking jing ki sisin man kasan snem sngo bha wal le bengi ki namar dai ki ne ki bal pen poy phi shakathong ki bal pen poy phi shakakhet sim ka khet boram te tang kine hi ki kentien ngakan tu biang sai sisin ya udisi ba sngo bha ban le ya ka baran kam bat sim ya ka rai ka badai biang hoi kumbangi juang nyim dan jing persya rum ya ka border fencing ngiru gilang nang sang jang India ngilang equality concern ya ka national security hanre ngisngaro baka sarkar kamde ya kaban ketaatan ya ki jaka kiputa
kijangi kadang don kalat akajingnya keren bat ngi kermen scam bangin poi syaka solution ka batmai halor kene ka bentar bede bakene ka border fencing